ngim don naga Sorkar ngidon nagaleng Persya ban ngidon tang sawut KMLE kini kidon nagaleng Sinshar ki patlut ya ka bor hakti ki pat ye ginongelam shnong bat kila banle ya ganunu kakam ga baki ki kwa lesi kala bandan ganu ga jingja ka bangi ngim kwa ka banja tena makatang isno ba ka ba play upnya ya ban priang kum kita ki bangai hendai ngimdo jingerman bahau arbu perang penum yo shu ya galat banle kumbakile hakan election MDC penum yo lat shu banle kumbakile hakan election MDC namar balai kumbangil ong ngenom song thai ngikwa ru banwan hangi ban ai mensim ya kitu kibano mensim namar bangila sha job lesi haga MDC election ngimdai ban no mensim ka jing job ka jing prangot hangi ka de jing sedang bat ngasmo ban ai kumlei kerpang ya baro ki prangot haringkat unangalam jongalang persya bagane ka session ka bladep kila pin isisha bagilong kita ke nong sa ke nong tai kila ya kren ni ki mat hapo GHDC kamju kamdon tot ngatip ba ka dan ka jinga tai ka ban simpora po GHDC hagi snam ke bladep dai tat adu bedal rong ke MDC jong ka voice of the people party bagala dan kata ka jinga tai ki mat ki babun bat om simlala ban supnia darbar tang sipo bat kat san minute kata ka de jing chop ka baning kong ban ngale ban ai kuplay ki bat kindang dairu ban yeng scam hagane ka nongrem ka ba ka party kalailam ki ki pai babi nyon ban ye thu ye bi bam dai tamangi ni sukren tang nagaktin ya ka jingle bor tang man supin thami bagi briukin snowsen ayengi ni kren ya ka jing shisha the voice of the people party kanum kren tang bangin yo nong lani mentoy election lani bangin yo ya ka bot snowlem ngem ko ya ka bot snowlem ni ko ya ka bot ka ba snow tho balai ki bot ya ka voice of the people party ngem ko namar kata daw ban sharia ha ka bot snowlem ni kren namar kata daw ban snowlem ban snow snengi ni kren ya ka jing shisha ngakren apa assembly ngangai pilih apa kanan ke dorbar mangtingka ngamalin ki pajma jong ke Giant Hills kiyo ya ke joka lat kumba ki pajma jong ke Hills Autonomous District Council kiyo ya ke lat ngenjin la bat wada ke EC hapo JHDC nganu menurut ban keren ladang amtip ya ke jisha oh kilayas persyang ban sajhok banongo kita ki PPP te lada job makite ka khoj lada rem makite kam khoj ngim kren kam dei kata ni kren ni ka jing shisha kumlong ka long kmi ka jingi ka kong dewi ka bari ka latampang jong ka juk ka banda ngasmo khan bangilaban sai ya ka ni ka long kmi ka bar ton ya ka jinglong ba shlur ngien yai sai balingin shusngo tanat bani thu khana tangi wui kyang nong ba balingin snow tanat bani thu khana tangi wei tirat sing nyemla se balong ki tirat sing nyemla se balong ki kyang nong ba nyemla se balong ka latam tang jong jok ka banda ka shong hanga bara phi ko ki pat ba be jonga namar kata na bangi kren ya ka jing shisha kamong tang mar bangi rem kamut tang bangi rem ngin wo daw kam dei ka jing kren jong ka jing wo daw ringi kren namar bangi tep bagatan ka jing lebor ka sakhi ka sathar ka babyang bat balairu bangi ngi peteng ya kene namar ngi kwa komong ban rat ding kong ya ka jingle bor ha ka por election kene ka jinglang ka jing sang chong kata ka jing khon ka jungi bani pen ka mawi ki pai ba bangin penlai lut ya ki pai ba jong ka Giant Hills nagi kam donbor ha ka por election ngitep kene election ngitep kene ka bangin yo ban jit daga bot daga jing snow tho daga rai ka balai lut ka jingi ngitip kani ka bangin li ban tap ya ka daga bot ka ba kodore ka jingi hakandong ngi ko na makata ban nim dei ban don menu ba penwit ya ki pat ba ngitip ba kani election kam dei ka jingi lampat la daga dei ka jingi lampat marwai ngadang nut ban kop sangot kita ki bairu ndrai kani kani election bangin yo ban pan pawi ka jing snow ka jingi daga bangi jit ya ubriu leni ka briu ka baka mensim ka jang ka kwa
Kapag jimut jumhat jung ka shon baula ban le nak takari bat ka jat mreu ban la kren ye gani hapo assembly yo don ge ba persyang ban wadau kibong la arpnai menta dangwan kren ye kata ka jingle bor ni krem singap ni la kren nadu kasni bala pen banai ka result ni la ga jingtho ni la complain ni la kren hapo assembly ni la ga jingtho shu chief secretary ni ni Putin pat kum gi nongaram jong the voice of the people party nien sai kenduru ya kinong penya jong election commission of India bang ini thu bapa ka jela Meghalaya ki don ki district kiba kipai ba kimyo ban penen kam lai lo jaga hak ka jongki bat election commission of India kaban penya jaga election MLA house nam arpupra kan pengor kerpang ya ka giant hills ngene thon bangin malat dan lele rem bong fight ba unumyo ban penen kam ya la ka jong ka hak o nga iya ka jingkren jong MP jong ka Rajya Sabha Shisen perkat lasno banum dei ban plut por ban yatai ban ubreu belanang yat kerta ubreu ka jingsha bela dei ban penjanai ya ka jingem naman ngitep panginam la ban imsa hak ni ka perthai ndai dang bun kam ban keren kelumar ban banong baga PPP ka snow tenat ban le gunda hei le gunda mangi hei lala pangite janyong